shnong Tyrna, kaba shong ha ki them jong ka Ri War, kaba hap ha ka Shella constituency jong ka East Khasi Hills District. Ka dei ka shnong kaba la rim bha, kaba kup da ka jingbhabriew lada ngi peit thuh ïa ka na ki lum jong ka Sohra. Kane ka shnong ka don la ka jong ka nam ha kiba bun ki liang. La wan rung ruh ka jingngeit Khristan, kawei na kine ka dei ka Balang Katholik. Kum ka jingïoh ka jingbatai na ine i dei i mei jong nga, iba la 93 snem mynta ka arta jong i. Te katkum ka jingïathuhkhana i mei jong i, te ïathuh ïa kata ka jingngeit ka jong i ha ki por mynshuwa. Te ha ka por dang long ki khynnah samla, ki long kiba shongshit bha ha ka jingngeit. Te ki leit ban pynleit jingïaseng, lada don ka jingïaseng ha kino kino ki jaka, ki kloi ban poi. Bad ha kita ki por kumba ïathuh ma i, ïa ym ju don kali. Ki ïaid da kjat, nangne shaduh Mawsynram ruh ki ïaid da kjat. Ki biang ka por ban poi ïa kata ha ka por mas. Ki mih na shnong dang 2 baje mynstep bad ki pynbiang ïa kata ka por. Ha u snem 1897, u Jumai Bah u la pynkloi hi phum ïa ka Assam bad ïa ka thaiñ Ri War hi baroh kawei. Kumta, ki paid nongshong shnong kim banse ban kynriah jaka noh na kaba ki sah mynshuwa bad suki suki ki la kynriah khyndiat. Kata ha kane ka jaka ba ki sah ki shong mynta. Hapdeng ka jingtriem jong une u Jumai Bah ha utei hi u snem, la kha ïa ka Balang Katholik Tyrna. U Blei ba tip lut ïa kiei kiei baroh, ba tbeh ïa ka jingshai jong ka jingkyrmen bad ka jingngeit. Hapdeng ka jingdum bad ka jinglanot ba shyrkhei lyngba ki Phadar Salvatorian, naduh kata ka mynnor, khlem da kyrteng dien, ka Balang Salonsar Hartyrna, da ka jingkyrkhu Trai Kynrad, bad ruh da ka jingsharai ki Phadar Salvatorian, ki Jesuit bad ki Salesian, bad ka jingtrei shitrhem ki riewngeit longshuwa, ka la nang roi bad la nang suhthied. Kine katikis kiba dei ha ka jingpynïaid na ka parish na Sohra, kiba dei ha kane ka thaiñ Ri War jong ngi. Namar ha kato ka por ka heh bha ka parish mo, ka peit lang ïa kane ka Pynursla ruh. Kine ki jaka jong ka Pynursla kane, ba hap ka parish mynta kaba thymmai. Ki dei peit ma ki hi na Sohra. Te kine ki katikis, ki kumba ïathuh jong u hynmen jong nga, namar u hynmen jong nga u la long teng u secretary jong ka Parish Council ha Sohra. Te u ong kumne, u ong kine ki katikis ba mynshuwa kiba trei shitom. Te shisien ba ki la mih na ïing ban leit tur, ka mut ban leit tur ha ki ïing jong ki para Khristan ha kitu ki jaka. Te mut ki da shna da ka program. Te ki la da pyntip ruh ha kitu ki jaka ba ngin wan ban tur, ngin wan tur, ngin wan jngoh ïing, ngin wan. Te kitu ki jaka pat tu ki la pynkhreh lypa ha kitu ki sngi bapher bapher, ki sngi U Blei ban pynlong ïa ki jingïaseng kiei kiei. Te ki ïoh phadar ruh imat tang shisien phi ha ka shisnem. Ban kam ïa kane ka wah Umñam ruh ha ka por lyiur ruh ka long ba shitom bha, ba heh bha. Te ki la jah kumtu. Te ki sah ki bam ruh ha kitu ki ïing jong ki para Khristan. Te ka long kaei kaba eh bha ïa ki. Kim ju poi ïing. Ka Balang Katholik Tyrna ka la dei ka balang kmie ha ka thaiñ Ri War hi baroh kawei, kaba pynmih ïa ki riewngeit ba riewblei bad ba shitrhem ban ïalap sha kiwei pat ki shnong ka them Ri War. Ki soh mynsiem ba thiang tam eh na ka shnong jong ngi ki long u Lyngdoh Sad Tarsisius Resto Phanrang, ba ong kwai ha dwar U Blei, u Lyngdoh Sohblei Glorious Syiemlieh, bad kiwei kiwei de ki riewniam, kynthei bad shynrang. Ha kane ka sngi ki paid riewngeit jong ka Balang Shnong Tyrna bad ki riewngeit kiba la sah ha Shillong bad ha kiwei pat ki jylla, kiwei pat ki jaka jong ka jylla, ki kwah ban ai ka nguh ka dem ïa U Blei Trai Kynrad uba la kyrkhu ïa kane ka shnong jong ngi, ba u la ai ïa ngi ïa ka jingngeit, ka jingngeit Katholik ka la wan ha kane ka shnong naduh ka snem 1897. Katno ngi long kiba don bok ba ngin ïoh ïa kane ka jingngeit Katholik lyngba ka jingwan jong ki Phadar Salvatorian. Ki la trei shitom haduh katta katta ban ïoh ban ai ïa kane ka jingngeit ha ki paid Khristan jong ka, ha ki paid riewngeit jong kane ka Balang Shnong jong ngi. Hadien u snem 1897 la ïoh ban ai baptisma katto katne ngut ki khun jong kane ka Balang Shnong. Bad na ka ïing ka sem jong i Parat Robertus Burkun Syiemlieh bad i Kong Susana Hebon Phanrang la ïoh ban ai baptisma bad ki la ïoh pdiang ïa kane ka jingngeit da ka jingkmen. Hynrei ka jingsngewsih ka la wan tyllep ha kato ka por ha u snem 1915, ha kaba ka la wan kane ka thma bah kaba nyngkong. Ki Phadar Salvatorian ki la hap ban ïeh noh ïa kane ka mission jong ki bad ban leit phai noh sha la ka ri namar ka jingbym suk bym saiñ ha kane ka por. Kumta la wan shipor ban shimti ïa ka mission da ki Phadar Jesuit. Ma ki ruh kim shym la lah ban sah slem, hynrei ki la hap ban mih noh na kane ka jaka. Kham katto katne por hadien la wan mih bujli pat de da ki Phadar Salesian da ka jingïalam jong i Monsignor Louis Mathias. Ki la wan sha kane ka shnong bad ma ki ki la shimti ïa kane ka kam ban pynbna ïa ka gospel bad ban ai ka jingngeit ha ki paid jong kane ka Balang Shnong. Katno ki la nang roi ha ka jingngeit bad ki la nang skhem ha ka jingngeit bad shuh shuh la ïoh ban ai baptisma katto katne ngut ha ki snem kiba hadien. Ki Brother Salesian ki la ibit ban shna noh da ka ïingmane ha kane ka shnong. Kumta ki la trei shitom ryngkat bad ki paidbah ha kato ka por ban shna noh ïa kane ka ïingmane. Da ka jingtrei shitom jong ki bad ki paidbah ha kato ka por la ïoh ban shna ïa kane ka ïingmane. Bad ha u snem 1933 la kyrkhu ïa kane ka ïingmane da i Monsignor Louis Mathias. Katno ka long ka jingkmen kaba khraw ïa kane ka shnong ban ïoh ïa kane ka ïingmane kaba itynnad ha kato ka por bad ka jingngeit ruh ka la nang skhem nang skhem. Kumta ngi ai nguh shisha ïa U Blei ba u la leh kat kane ka kam kaba khraw ban ai ïa ngi kane ka ïingmane bad ka jingngeit bad kane ka ïingmane ka dang ïeng haduh mynta. Ha ka 16 tarik u bnai Rymphang u snem 1997, da ka jingkmen kaba khraw ngi la ïoh ban rakhe ïa ka jingdap lyngkhuh 100 snem ka jingwan ka jingngeit ha ka shnong Tyrna, ha ka rukom kaba iphuh iphieng bad ba sah jingkynmaw shirta. Arti arjat ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta katei ka lyngkhuh snem kaba jop. Namar ki shakri kiba bun kiba u la ai mynsiem ban ïatreilang. Ka 100 snem ka la leit ryngkat bun ki longshuwa ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Bad mynta ngi la jam sa sha uwei pat u mawmer ka jingsah jingkynmaw, kata ka jingdap 125 snem ka jingwan jong ka jingngeit, ïa kaba ngi la dep pynher lama ha ka 23 tarik u bnai Rymphang u snem 2022. Bad ngin sa khlem don burom pat ha ka 1 tarik u bnai Kyllalyngkot u snem 2023. Ka mynnin ka la leit, ki shalyntem jong ka por ki la ïaid stet. Ki nongtei ïa kane ka ïingmane bad bun ngut ki para bangeit kiba la leit noh bam kwai ha dwar U Blei, watla ka ïingmane ka dang sah haduh mynta, hadien ba ka la shah ïa u slap u phria, ka shit ka khriat da ki bun bun phew snem. Hynrei ka la sdang tlor, ka la sdang jot noh katnang nih ki sngi. Bad la shem shitom ban maramot. Ka la pynthut shibun eh ban leh niam leh rukom, khamtam ha ki por lyiur ba jur u slap. Watla kat kita ki jingeh ruh, hynrei ka jingïeit Blei ka la ai mynsiem, ai jingkyrmen ban ïoh ka leh niam leh rukom kaba dei ha ka ïing kyntang kaba bha ba shongkun. Kumta ki para bangeit ki la kut jingmut ban ïoh biang da ka ïingmane kaba thymmai bad kaba paka. Ki la wer ïa ki para bangeit ha shnong ban ïanoh ïa u synñiang u bynhei katba ki la ei. Ka jingangnud jong ngi ka long ba, ha kaba nyngkong ka long ba ngi dei ban don la ka ïingmane kaba thymmai bad kaba i shongkun, namar kumba ka long mynta ka la rim bad ym i long shuh, namar ym i shngaiñ shuh ban wan mane ban long jingïaseng bad kumta ha ka por lyiur lei ka la jaw, ka por slap. Te kumta da ka jingthmu da kawei hi baroh kawei da ka balang, da jingthmu ba ngi hap ban ïoh da ka ïingmane kaba thymmai bad hadien jong kane ka Jubili, da kumno kumno ngin pyndep ïa ka bad da ka ngi kyrpad ïa ka jingïatreilang jong ki para bangeit baroh ha shnong, ki para shnong para thaw ba don shabar bad kumjuh ruh ki ba don hapoh ka diocese bad kiwei ki diocese hapoh Meghalaya kin ïarap lem, kin snoh bynta lem namar kane ka jingthmu jong ngi. Ban tei thymmai biang sa shisien ka dei kaba shitom shibun. Namar ki para bangeit jong ngi ha kane ka shnong kiba bun hi ki dei kiba duk ba roi toi. Bad tang ka kti uwei u ar uba lah ban ïa ai kham bun ruh kan ym lah ban pynurlong namar ka jinglut kaba bun bha. Kane ka la pynsyier shibun ïa ka balang shnong ba kumno ngin pynurlong ïa kane ka jingthmu. Kumta ngi la pynkha sa ïa ka Shillong Unit ban ïatreilang bad ka balang shnong ban ïa ai buit ai bor lang. Hynñiewma ka thong ka long kaba jwat haduh katta katta. Kumta la sngew donkam shi ka dei eh ka jingsyngkhong lem ka jong phi kiba don ka mynsiem babha ban kyrshan lem katba phi ïa lah la i buit i bor ban kyrshan lem ïa ngi ha kane ka jingkit kaba khia bad ba radbah pynban kaba ïadei bad U Blei. Sa shisien khublei shihajar nguh.